กระจังเปาคุณซีมุคูอเมนงาคอดงาเวริพีกุปายอุบเลยบันวันชากเนกจันมีดบันมันตาบันสงับบันชาชกอร์ยากเทียนกุบเลยกับบันซาปุลีฮัพีมันตากจันมีดกับจิงปุลีนักกอสเปลกัดกุมลูกาสกับน้องกับบาอาร์ฮุยกับดิคอดกับบาลายพุนริวตัวชรายบัดจุดวายบราบอร์บาพิลลองกิบักลันบันยายเคลมส์เอียร์นามากินีกิเอบารอเกสเจียบันสันบันเยงหักมาดอุคูนอุบริวกับจันมีดกับบักเมนกับบันจันมีดกับบัดาบดักจิกรคูกับจันมีดกับบัดาบดักจิงอิสเนจงอุบเลยยาพีเวย์ไปเวย์กิบัสงับยากันนิกจิงเกรนจงอ่ะกับพังกับบังอักเรนพีมันจากระเดย์ชิพังกับบอร์จองกับจิงดูไวกับจิงดูไวกับเดย์กับจิงเกรนบักเจียทูเอชิพังยิลดีบัดชิพังวุ้นกีเอฮาอุบเลยลิงบ้ากันนี่กับจิงดูไวนิสงับยากสูรจูบัดอุบเลยอุกเรนหังีฮามันลากิจักาฮามันลากิปอร์ฮามันลากิเอกบามังงีดอนฮาบางีดูไวงีเพลียกับดอนนวดงีเพลียกับจิงมดจิงประคัดงีไอทียากีบารอชาวเบลงนิ่งกองกับจิงดัวจิงีกับเดย์บันลงกับจิงยโรอมตังกับจิงรวายจำและนี่กับจิงฮิลาจำเดย์กับจิงดัวกับลาบันลงหากันนูกับบันตากับลาบันลงกับจิงรวายจำและนี่กับจิงทับตีนักสามสาวผู้เวกับองกุมเนตัวทับกิกตีกับเป็นริวบารอตุริสาฮาวเลยบัดรวายกับจิงรวายกับบาจำบัดบากเมนกับจิงดูไว้กับเดรุกับบอร์บะกับอิกเทียร์กับเป็นคลันบัดกับเดรุกับว่าไอกับจิงกอดไอกับจิงสุกไอกับจิงกิเมนยังงี้บารอกับบาชนียาฮาวเบลย์อุจิสุฮีเดลดีอุลไอกับนุกซากับบ่านากับบันทาจิงีฮับอุจิสุเละยากับนุกับคำอุปันบอร์นาอุเบลย์ยากับตางิเชมนักกอสเปลจงอุลูคัสกลนองกับบันเรียวกับดิคอดกับบาขัดอาร์ยิสุชวาบันเจียดกับอัปอสตอลอุปลองกับจิงดวายบัดอุปานกับจิงดวายอุปานกับบอร์อุปานกับจิงคลายนาอุเบลยุกปาบัดอุเบลยุกปาอุอาฮิวีบัดมาอูละละบันเจียดกับอัปอสตอลบักินดอนริงการบัดอูหากับบันเป็นเฮเป็นสันบันเตยยาคมิชชันกับจงอูนักกอสเปลจงลูคัสกลนองกับบักขัดพระกับดิคอดกับบันิงกองยิสุกรณีกับนิกพาร์ชีbangi day ban duai berbor bat ngim day ban do jingkermen ha bangi duai ngi day ban shania teli telan met bat mensim hau blay bayu ki baro taka baong na gospel jung lukas krenong ka baar huwe ka dekhot ka balai phriu ko ong kumni tu sharai bat duai ka jing duai jungi ka day ban long ka jing duai ka bangi shania ipen khlain met bat mensim khlam don ka nu ka jing siir But nakashiti jong Paulus apostol Shakinong Thessalonica kalenong kabasan kadikhat kabadnyo ka kren syai kumni ba u Paulus apostol ukintu ya kinong Thessalonica ba kimdei bando jingkermen haba kiduai bagi dei ban pha shi ublei namal ulong ka jingkermen ya ki baro haba ngi duai ngidei balong kibrio kibasngorit Nyumdei banlong kibriu kum ki Parisi ki bayang hakijika ki bayu kibriu bakin yo ayakan nam keburom ka jiro hande habangi duai ngidei ban tap gila ke kli ngidei ban dem khosil lani dem peluk sngosi ela ki jong ki lai kilet na ka benta katam kuduna ka bangi lele khanang bangin yo ka jingi baka jingarap na ublei mana ublei bayu ki baro unsa siu kliang yangi nang tangi phairu sya ka jutang gabarim Ye ba umoses udwai udem pelup hauding tentang ba meding banduai lem na kementar ki pai Israel banyasai na kementar jengki ha ka jing syati amrau ha usim pharo hinrei umoses ulayo ya ka bor na ublei banyalam ya ki pai Israel na ka jing syati amrau ha usim pharo ye iru ya ka jing dua jong ka ana ka hana ka de ka briu ka bariu blei ka briu ka bahok kabriu kabadam daga jing isne jing blei kada kwa kada trang shisha banyo ya ukun jengka hinrei haba ka duai ka bisa ka
yam katang ban yo ai tinjeng ai ublei la isin ai yaka badul ayaka yaka ai ka ba maka katrang kalong siya kum ka Maria ka ba la syakri ya utrai dak jing sngorit dak hok bad dak jing kemen ngiyo iru sa ka wei na ka kitab jong ka Easter kalong ka briu ka bahok ka briu ka ba yam katang na ka menta ki pa jengka bad ka uat ka yam sya utrai ka sle ilidi da udpe dak jing sngosi bad haba ka le kumni ka khot lang ya baro ki pa ki jengka bani duai bad khadu yawai kala yo shishai ka jingjok ublei udon berbor bad ka badu ayaka ya kata kabor banyele banya kunting ya kini ke jing ki badon haka mit labat sngi te haka pakadu kala yo shai ke jingjok te haka jingduwai ni phai berbor shi ublei ubalong ke jing mau ubalong ke jing isnei ubalong ke bor ubalong ke jing klan ubatip lut ya ke jing long jingi wei pi wei tening kong ngi dei ban shania teli telan ha ublei khanang bangin sayo ya kata kajing kuwa ka bangi ang nuot ngi tram ha kajing em jengi ka baman lakasngi nama ujisu long berbor uba ye ubasbun ubadat kajing isnei bakun rei kajing ye bat kajing bhayangi ha bangi phai bat syaka gospel jong Lukas lenong ka baar hulai ka dekhot ka balai hu saw ujisu na lor kading khna ulong iki dikintin ko pa tuma bigi namar kim tip ya ka ei ka ba kilele Jisu chisendon uma bikitu gibriu ki wal lasan narphna yu bat uduwai na ka benta jeng i hooi habangi perkhat ni mla ban mudur bakumno ke ni la ban ma biya kita kinong shun kila ki bala pensusi penketang pesngosi pesngo diaw yangi hindrei ni don kam ban buat ya kunuksa jong Jisu kaba Jisu uma hasyen ya kita ki nong sanar phna yu te darang bagi le kumta isa yo shisha ya kata kajing kimen ya kata kajing isne ka bakraw na ublay na lor kata ngidan kamru ban shajin it habangi duai ngidan kamar shajin it kajing shajin it kaya rabingi ban ye jan shublay bat ka pli ya ka do nuot ya ka mesiam jingi bat ngini yo kita kajing ka bakraw na u niyo iru ba na ka gospel jong Markus lenong ka baningkong ka dekhot ka balai pusan Bo Jisu mi na la yeng ban le sha rikenja ban duai haba uduai uyo e kabor baleu Jisu la mi dang step ban le sha rikenja kadaw ka long ba ban ye kendu ban la ukpa ubaha beneng uban ai u ye kabor hooi ni don kam ka jingduwai ka long ban don kam ban khidang step balei gidan kam ban khidang step kadaw ka long ba ngin sayo ya kabor namar ha ka jing step Dei kan ni kapor ba ujisu umi pat lagi bayam bat haba ni duai ha kapor min step ni sayo e ka jingi e ke ba kham kraw bat ki jingi e ke ba kham phla te ka bang ngakwa bani thu yi phi hang ni ka long ba haba ni duai ni dei ban shania atli tlan ha ublei ngim dei ban khnyum na ni ngim dei ban klet no ya kita jingi e jeng ublei ke balale yengi ndai ni dei ban long berbor kita ke ba pli ya ka do nuot ya ka mensiam ya ka jingmot jumper khan IT teli telan na ublei khanang ba ngila ban yo ya kita ka jingi e ke bakraw bun sin ha ka jing im jengi ngi juang banginim yo ya kata ka jing kwa ka bangi ang nuot ngi thrang ha bangi duai balei ka long kumta ka daw ka long ba ngim ju pan ya ka e ka ba ublei kwa angi bat ting teng ngi du jingkin men ngi kuslai ngi sngu diaw ngi pang nuot bat dei na kata ka daw ken banginim yo handrei mentang ka sngi nga khot ngi weri phi ko pa jeng ublei ban duai na ka benta khamta men dei na ka benta ka ni ka parthei jong ka jing jinjar ka parthei ka badap da ka jing sharam bat ka parthei ka badap da ka khlam babun ki priyo ki du no ela ka jong ki ying ki sem ki du no ela ka jong ka jing im bat hakani ka por nga khot nga weri phi bat snga ban pusan ya katin jong ublei ka bahi kai ngi man la ka sngi bat daga bangi le kumta ngi duria ban pulik tin jong ublei ngi duai shit ham la ka mensim ngi sayo e ka jingi e ka ba ublei unsa a ngi ublei shibun